Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Ki dikot jongka executive committee jongka dorba shnong pokse ringkat ke jingye donlang jongki officer nakatanat PWD bat PHE lembat u chief executive member jongka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings em ha ka khandai tarik un opera arajar afsau kilale jurep ye ki babun ki benta ha ke shnong pokse ban khmi bnya ya ki surok bat kinala ki baladei ban shnapan bha khanang ban ompenthut ya kalet kawan jongki pajba nongsong shnong Kani kecing jurep kalong hadian sau penai menshua kinong elam shnong jong nong thamai constituency kilale ban pensngau ya kijing e sheki tendong skor jong usembut menteri rangba ka sarkar jela uba khmi ya katanat PWD uba prastun tensong ha kani ka sila patha ya ki engineer jong katanat PWD bat PHE ban sedang no ya ka kam namar ba ka shnong box e kan sarakhi ya ka jingdap nyopusan snem ka jongka Batu ay nak dah gelak ni tak gelak lah yang ada alih-alih lembaga Kami ini bak kita nak firma apa dalam ai kelam sini ya apa ai ke tak ni nampak pemilik kenal ya kenal berdayuk kali ya belum lagi tidak ada kan ni ya tersianya tak jeli
Madam ini mana anu saya bahini ya. Penginginnya bang, nak kalian kejungi ngelayo bani kenduk kerpang baka executive committee jong kendor barsinong pokse but ngelayo rupan penlong ya kenika joint inspection hapedeng ka department PWD roads but ka PHE te habedi baka nika jing jurep ya ka shnong pokse iparok kawai mentakasgi kuman syupen kenmau ba sausan benai mensyuah kelak don ke jing kendu ke bakerpang hapedeng kinong elam shnong jong kini ki shnong ki bahap apok kanong tmai constituency kerpang ya iba presiden tensong ibelong i deputy chief minister jong sarkar jela badai tu abede ba kenika PWD roads department ba kiwe te ha kata ka jing kendu sausan benai mensyuah lai keren shibun iki jing don kam habede bat ke jing penbahai ki leti ki surok ki internal roads ki main roads nang ta ki nala shnong hapo jong kanika dong ka thang gi jungi te bat namar bala dep ya chakmat yakanika kam la batha ru yaki engineers na ka PWD department bat PHE ban penkre yaki estimate kat kum ke jing don kam ha kata ka jing kendo te bat mene ka sngi ngilaya kendo ban ya ka joint inspection hangni hashnong pokse shwa namar ba kashnong pokse kala dap new pusan teligi snam hakani snam menta bat kan penkut hau new snam January new snam arja pusan te kum gajing ne kemen new pusan snam jong kashnong pokse isudai ban batha ik department ban penbit penbiang no yakini ki surok hangni po shnong bakinala ki badan kam hapo jong shnong te kajing jurep mentasngi kalong kaba job ya kaba dan arbenta kawai kaba ni jurep halor ki kini ki estimate kiba ladap ban penkre nam ta kashnong pokse ber ki wi kishnong la yo ek sanction na government of Meghalaya PWD roads department but shen on pentraino tang la shim tayo la batha ki engineers ban pentraino ikini ki kam hapo jongani shnong pokse ber ki wi but meneng ila don ru kajing jurep sak kat tu kat ni ki benta kham kerpang ru habede kini ki main drain kinala kiba khamlong pedeng na kini ki surok ba kiba dan hapo kashnong pokse kiba kentup nadut nang national nong tmai shudu shini sharenja nang ta na nong shiliang shapokse nang ta kini ki surok ba napo renja shanong hills ba kumju pokse te kini kiba dan kam ki surok ki dan ru kiba dan kam widening dan ru kiba dan kam ban shna bahai kinala but hajing jurip mene ngilap babun bah kini ki nalaru
kila dap deki pipeline lani kini ki pipe kiba ya naka main tank la si jong kashnong ki ban poi shiki tunum yang ba pher te yakini ru kam I tenat let's say I segment ban page namar ba kinala u pipeline ula dong hapo ba kanala kadon hajrong bat la tap lut niki yaki pipe de kani kan wan ra let's say kajing bom khuit bom suba let's say kajing bombit bombiang khamtam aba penun kam ya ka di haki yang sem jogi nok shnong ya ka ba nakaliang shnong bat nakaliang jungi la ya budin menta bat shen gin sayo ya ka sanction kumbala ikran bat deputy chief minister nam taki ban pen bahai kinala shnong ru ani pokse ki wi shnong te shen hi ka shnong pokse kan sayo iki surok kiba itenat bat kumjuru habedi ba ka PHE ki dan ru ki main line ki feeders line na ka PHE kiba ya ding ba shnong pokse kiba dan ka leakage kajing light jong kini ki naka niki pipe te yakini ru ngila batha engineer mane bawan na PHE ban hapan le repairing lane ban penbit penbiang no nang ba ladaka sedang kanika kam ban siang surok kanam thut le se yaka surok lane kanam pensniu kloi le se ka surok kumbangi tip hi ka lada siang rong ladam biang hi kinala kamut ka jingdan lani ka jing siang rong apok surok kan long le ai namar ba ko kanam yo ya na nala le se kan wan be ha surok te ka pensniu kloi iki surok te nakaliang jungi hi ngi angnut ba kan ka jing trelang pedang jungi ka dorbar shnong pokse bat kumju ba ki department jongka government jongka sarkar Meghalaya ngin kan long ka ba job da ka bangin sedang menta ban yo ban yatrai bat ki te kan scam ba kan ka jing rakhiru ya ka jingdap nyu pesan senam jongka shnong pokse kan long ka ba job ringkat ka jing pen kre pen krum kumbang la bedip meneh bat nakaliang jong aru ai ka jing kitbok kedwang kublai kukodo ya ka shnong kabla kan jo nyu pesan senam bat ka jing pen kre jongki kan long ka babet ka biang kan long ka ba job